Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pek ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadian balayo i ya ke jingkiau ke jingdan kidukan hakathain laban, ki badai kidukan jeng ki breu ki bamdai ki riulom, haka arpoi trek muta benai kelalingkot arajar kat kendai. Kakenhun jong Khasi Students Union Laban Circle kalale ikendo yau executive member jong KHADC uba latip lang khar kengor ban pan jing pensai na u halor kene ke jing kharoi kidukan jong ki barjela ha kene kathan ha ka jing ikendo bat uba latip lang khar kengor kene ke kenhun jong KSU Laban Circle kala IT kene ke dorkhas ban pentip seu ya ke jing kieu kidukan jong ki barjela ha kathan laban kabakat kum ka RTI jong usnam arajar khatnyau keladan hadu laispa arpsantli ki trading license baki barjala kilayo na ka KHADC ya kani ka kanhon jong KSU layalam dau assistant general secretary usamna Ruben Najar ubaha ka jekran barkino pothai kubor ulapan pau ba nakalyang jong une UEM ka KHADC uba latip lang karkungor ulapan pau ba unsa simkya ya kani bat banyeleru wat bansange no shua ka jing ai trading license shaki barjala Kumang angila file ka RTI house nam arza khanyo bangila yo ya ka survey kan ba kum ka RTI ngite ba kila adon kum ba laispa absently kidukan kila yo trade license ha tika than laban but ita ka de nam arza khanyo but menta kila apoy kum ba south part tali dengi yu nujori ka ratio ha pedeng ki dukan khasi ba ki dukan dakhar kalong ba 90% hi de kidukan baro la shim dakhar bar jula sudah te kum mentang iwan ni ban set ya kalimit iwan ban karpa ya ka council bakan set no ya kalimit but ibala tiblang ila kular ba kan implement on ka official notice ba ka show cause notice ba ban nung ai train license show ikinu ki barjala ki ba apply ka train license nang ni shakhman but kabadai ba ka jingkandra yong ba namar ba ka por kala red ba palan ki yong ba ka jingkandra da don ka por insali kendra ki train license but kitu ki dukan bam don train license kin khang kredap sundon but on please show ai dukan ki rambas nong ki yong kim shimla ai ka nusi andre ki barjala ki yo ki nusi da ki ong ba MDC bare ai kun ta nusi ade mingin ai kendu bo MDC bare du ong ba ka nusi kiram asnong mla banyo e minte be kata ne ki yo ki nusi ne ki mi yo uti mentangi iba tidak don hulu laispa absently ki nusi but ya mentale hadu menta arja kendai likal apoy do sospa te ngi ko tang nang ni shikmat bakan don chukun ka jing ai ki train license te but ban khang sunon